Ngaingo yu try hagani ka por ka bamenta. Sho bangani sam ya kaktin ka jong try nga kwa ban pin I bat ngan kli e. We yu ne. Ha? We? Jok bitor nangta klong Unero deju. Hauni don Hauni? Pitip ya ka dor jong ane? Kano? Spau tengka. Okay, kane? Don dor. Deyam? Kabemut lada kadon ko kadon gador. Deyam? Lada don ko don dor. Kalaban long hakmat jong apa jong pi kani don dor. Deyam? Flaji tiki batam bitar tam tinjan. Kitam ne mi kani. Hakmat jong ki kadon dor ne kani. Kadon am gador. Haba ki de yo kani ke bitar ke badap te. Kile kom no. Ki theno ne kom. Ki padar kam ta ni bitar thli. Ngaku aban kran sapang ka dor ne ka value ka jing em ka jongi. Hakmat jong utrai. Amen. Ngaku aban kran sapang kata. Bangin su tho ye ka dor jongi. Langi long ki badap ne la rangi long ki bathli. Harangi don dor hakmat jong utrai. Amen. Kani ka badap ka don dor hakmat jongi ki brio. Kani ka bathli ka don dor tang hakmat utu ubatami ki tinjan. Ngaku abanong ngi phi ngi kim ki brio ka Bible kong. Ngi baro ngi la lepop man ngi la hap na kay. Nakaburam ka jong utrai. Kabamot ngila kalalong kumini bitor batuli. Ngim don dorsyo hapdeng para breu. Ngim don dorsyo hakmat jono. Hakmat jong utrai pat ngidon ka dor. Mga kwaban kren hangani ka por sa pangani ka dor jong ka jingim ka jongi. Balarang isuto ya kata ka dor da hakmat ka jong utrai. Ngin suto pa ka jingim jongi ka long ka balakurku. Amen. Namang habang kren sa pangani ka dor nga kwaban ay nuksa sa pangani way na ki riuslur hapa ka Bible. Namar kadai ke ba lai kerteng sendon ya uru ubaslur. Udah ai kerteng be haba la batai japang jong udah ai kerteng ru ubaslur. Ngakwa ban kran hane ka por japang ujepta. Pin shem ya kata nang kitab nong bishar ka nong ga bakatway. But hangane ka nong ga bakatway pin yo I ba uneu jepta ulong ubakum no. Ngan puli ka khot ka baneng kong ka ong kumne. Te ujepta ukon unong Gilead ulalong ubriu baklang bat baslur. Bat ulalong ukon kenuti bat u Gilead ula penkaya u Jepta. Hang ne ka Bible ka batay ya ka longyeng sendon ka jong u Jepta. Ka banengkong batay sapang u Jepta, uneu Jepta ude unong Gilead, uneu nong Gilead ka Bible ka batay ulong ru ubri u baklan bat u baslur, bat batay ru bu Jepta ude ru ukon jong kenuti, bat ukpa jong u bakerteng u Gilead. Haka shidikot ka batay lot sapang ka jingem jong ujepta. Ka yeroru, ka penremru, bat ka batay ka ay ka baulong. Hang ne ka batay ka kerteng, ka banengkong ka kerteng jepta, bat haba pipuli sapang jepta, pinyoru, ban puli sapang jong u. Haba pipet, bat kita ki riunget, ne kita ngalong fi kita ki baklan haka ta ka jinget. Haka nong ka bakatway teach ka nong Hebrew, pin shem hi sapang ujepta, haka dekot ka balay poar. Ba une, Ujepta ubaladon haka kitab nong bishar haka nong gaba katwe uniu jo jepta udanro haka taki kerteng jong kita ki riunget ki baslur bantau try haka stich ki nong Hebrew kal nong gaba katwe hi bat kam dai ka bajaring kat fida pet ya kata haka nong gaba katwe haka kitab nong bishar fin lap chbang jepta bat haka nong gaba katwe haka stich ki nong Hebrew hada kot ka balai puar pin shem shapang jong ujepta uriuslur uyeng lang bat u Abraham uyeng lang bat u Noah u David bat kitar terter uni ude uta uriuslur jong utrai bat ka Bible ka batay henre uni uriuslur ngabang apuli ya kani chapang ujepta teng isngong iwan na kalong yeng ka balong failure kalong yeng ka ba ngalong fi ka badu jingkerman habang ipet ipa imay jongi neng ipet ya ulok jongi neng ipet ya kalok la neng ipet ya ki khon ngi so bandu jingkaraman baru jepta wan na kata ka yeng na maka kme ka degay ka nuti mano bagla ban so sarong baga kme jonga de nuti habada ong nuti ka bamot ka bakamay lang ba baga deno ya la ka jong kamet ba kane ka kme ka long kumta haray ay ngopat unu Gilead ubade ukpa jong jepta u kham cham la kan tait ban pdiang ya u jepta bade ukon Dai nama kata ula shem yo jepta bat ula penhe ula pensan halaga jong hi ka yeng. Ka Bible kada ong te ka tengah u Gilead udah donro ia ka tengah hare udan affair shabar bat kan nuti uan ra ya ude ukon jong ga nuti haka yeng la jong ban penhe ban pensan.
Barang pi puli ya ke kitab Nong Bishar. Pin puli baik siapang ki Nong Bishar. Kan mau bah ki Nong Bishar kim dei ki sim. Kim la ban kam kin ti ki jong ki. Kim dei kum ki sim kan ong ye pi. Bakim don kan nong ka bor ya ka banu ki dei tang ya ka taban pen i ya ka lenti ka jong trai. Kim dei sim. Hari fi da puli pat ha kitab Nong Bishar ki don ki Nong Bishar ki la im kum ki sim. Baru belai udah dom udah bitar ya kata dai namar kata fida puli kalau nong gawa shipo namar bagi kon Israel kilas dang ni kaban le pop dai namar kata hakal nong gawa shipo fida puli bau belai u aino ya ki kon Israel ha kita ki weipat ki jat benre kum ki Amon ki Moab bat kum ta ter bat ki wan man sanshar ya ki ha kata kapor bala da fi puli pat ru ha kitab Nong Bishar pin shemru ya kene ka kentien nganong ya pi ka ba barbor ngiru ngi kwa ban long kumni hi la da fi puli ha nong ka ba arpu we jong kitab Nong Bishar de khot ba arpu san ga de khot ka ba khaddo ka ong kumni ha kita ki sngi judon sim ha Israel we baro ule kat ba u ibet hi baro ki kon Israel ki le kumba ki kwa ki imbet ya la ka jong gamon Namar umdan nong penyat nong penbet namar kidon tang kinong bishar ba kinong bishar kim de kisiem ya ka ba kilak ban sanshar kim don bor ya ka ban sanshar lor jongki kim don bor ya ka ban kin dawa ya ka aka na kita ki paitlang jongki kon Israel ba ki de tang bo ble ula jet ya ki ba ki shulong tang kinong yalam ba ka Bible ka batay u jeptha ula kaya u hakum kata ka bor ba ki kon Israel kim pat don siem ba u jeptha li la ka ya u na kata ka breu ka bala ong ba ka de kan nuti kabamot lada pipet uwan na kata long yeng ngala banong ye pi kabam itnat hano ro namar ka kemi jong jep tha la ong me bagade kan nuti badu neu jep tha ka tin ka jong trai ka ong ha ka dekot ka ba arvin na puli nong ba kadwe kitab Nong Bishar ba kita ki kun shin rang jong Gilead ulale kum no kila ya beno ya u jep tha namar balai ki ong mem dan hok ya ka ba men yo lang ya ka nong kenti ne ban yo benta ha ka yeng ukpa jongi Kia beno kita ki sipara ki jongu ya u namar ba ude u kon jong kanuti. Kia memde hok ban yo ege ya ka benta ha ka yeng ukpa jongi. Ki pen kambet ba ukpa jongi umde ukpa jome. Me de be u kon jong kanuti. Bat ki beno ya u nangta bat u jepta da ka jing sngorem ulamino bat ulalait ban sa nganong ye pi ha kata kari top ka ong ha ka dekot ka balai bat kila ya lang kiriu thala ule kumno ha ka ritop ula don kita kibriu bat u bat kita kibriu kiriu thala sudah snai ya kata ka grup jongki laki riu thala sudah kiba satar bah kini bat kilong ru kiba kloy ya ka baniale ya ka nono ka thama u form da kata ne u penmi da kum kita ke seng ke jong u ya ka baniale ha kata ka ritop ka ulasa jangai na ka yeng u kpa jong u bat haba ulasa ha kata ka jaka ka tin ke jong blai ka batai ba pin su tho pat kum no bo jep tha wan ngada pi pule ha gal nong ga ba shipo gen ha de khot ba shipo ter ba ki kon Israel ki kala ba mot ki yam ki linear bat hadu bo blai wang blai pim lai chiki ki blai jong ki Moab ki blai jong ki Amon ki blai jong ki Palestia blai pim lai chiki ki blai Pinda yu nado kal nong ka basipau dekat basipau ter pinda pule hang tu pinda yo ba ublei udah bitar ya ki kon Israel hoi ki kala ba mon ublei upani kendo ya ki om namar bi mani kini ki weipat ki blei om blei pim lai kita ki blei jong pi blei pim lai hari ka Bible ka ha ka dekat ka bakat sau ublei ong ki kilai kerpat ya kita ki blei ki ba pila jit toi kita kin pelat ya pi ha ka por ka jin jar jong pi wong pelat Wang kelek kita ki blay ngi teng anong yepi ngi chukan mau yo blay uba dei tang hak kapor bangi ngi jinjar. Hare hak kapor bangi ngi sobha ngi itnat ye ki blay thala jong kaneng perthai. Ngi itnat ye ki ba thala jong kaneng perthai. Baru blay ong ngi kun ser blay pem lek kita ki blay. Hare nga aingo hak de khot ka ba khatsan ki kun ser ki la le yu ke Bible ka ong ki kun Israel de ki le ong how try ngi la le pop ki la playa ka pop. Ka Bible ka kran shai ha ka stis nong rom nong ka sipo de khot ba khandai sipo na ka sti ban kong yo anes kal nong ka ban kong ka kran bet la ngi plano ya ka pop u blei long ba yai ne ban map ya ka pop jongi ki kon Israel ki la ya pla ya ka pop ban ngi la le pop map try ngi la le pop but haba ki le pan map ka Bible ka ong ki le dwai shau try om tang ba ki le dwai kala bombot ki le shimru ya ki te blei thau bat ki le brat no Hadin kata pin sa puli pat bu sami uni ujeptha. Uni ujeptha udei ka jubab jaga jingdwai jaga nong ka basipo. Kani ka jubab jaga ne ka jingdwai ka long compare namar ujeptha ukon jangganuti.
Ukon uba syakentaj na kanong kenti jong ukpa. Ukon uba yeseng ban form bat kita ki riu thala man penmi da ka weipat ka kanhon. Uklam syam la jet ya ki riu ba han re ki riu thala. Baru Jesu haba wan araja snam man syawang ngaklam wan na ke benta ki bahok ngawan na ke benta ki bapop. Ka ai ka bau try Ukraine nganong fi na pe ya ka tasman barim ujep thau nong kong syau dei ubala jet ya ki riu thala ban ya don badu. But pida pet wat ki nong bot jong David haban nong kong kita rus pangot ki dei ki breu ki ba syakan tait sudah ki ba wan ban ye snok tilem batu David hakapor bu dang pet no sol. Ya ke ai ba ka perthai ka kentaj nganong ye fi ublei ujiet nak benta ka buram ke jong o. Lada fi pulih nak stage ki nong koren nganong ye fi nong ban kong fi ni ya nobo blei ujiet. Ya kita ki bala kentaj nganong ye fi ki ba la pojat kada ai hang tu wong ujiet kita ki ba bit ujiet ya kita. Ya kaman peleranya ki ba start. Utrai ujiet dia kita. Kuma ngalapan iman fi ya kata bitar teli badai ke bitar badap. Ya ke bitar badap barang ngitip ya ke dor ya ke bitar teli ngitip. Udah tang nong tam tin jat utip ya kata. Bat kan mau utrai udang tam yang habat ya pi. Nama ke jingim jungi ke jingim balajot. Ke jingim ke bateli bangim don ay ngala ban ong pi ki ba pet hakane ke pot pat pi be don hakane ke jaka ngilong sisa ki batala. Ngidei ki breu ki baduna hande dei tang ke jingai ai ke jong trai ba dei tang ke jing jet ke jong trai ngilong kum ne kum ngilong. Amen. Barka Bible hang ne ka batai bau jep tha ula deuta ubala syabe bala syakan taj batang ubreu bala syakan taj usung thu ya ke ai kata ke jinglong syakan taj kalong. Bar pitep uci su thu bahaya kata. Namar bale ya uru la kan taj araja senam manusia. Kini ki juk ki breu ki bang Hosana Hosana ki juk ki breu ki saong sana pernah. Usuto kumlo ba syakan tait na lagi jongken uneu jo usenran ubang lada ki wei ki len ya mengang anum len utau senran ulen not laisien. Wei na kita ki senran uba denok sendan ya u. Uba syat sendan ya ulang baba dok ken. Udah tip ya kajing syakan tait on tanggata halo jong ding pena bo dong kopa belai mela ino yang usuto wat kajing ino no kajing kopa kumbau jep tha usha ino hau geliat ro umla bandan banta baru kopa umla ban ang la ka suntur ya ka ban keren ban ya da ya ujep tha kadon ka por ko ki badan lang ha ka ni ka jaka pi ba pe ba dan mono bala ban yeng bat ngi Pis ngobon dan bayeng bat ngi itai ba it ero teng isngap jar bat im jubab. Bat hang ni ujep tha nganong ye pi udan hakum kata ka benta. Wat ukpa klam yeng hakapor bu syabe. Kata ka shnong hapo Europe kadon gani ka benta kadon ro hap ka part of India and North East hapo Arunachal kadon kata ba haba ushinrang ulei syakayeng kentai ban pan kti. Bat haba kata ka yeng kentai ka pediang ya ka jing terwa ka jong u. Ushinrang uju ai atau masih dap uwe hakayeng kan thai kan berkata haba kayeng kan thai ka priang atau masih dap bamut la priang ya kajing terwa jong ha Europe ru kadon bagi jule ya kata ka culture ka jongki bat kladon hang ta kata ka shnong bagi jui terwa kum ta lada ka dei pat ka kan thai ka babrio babun kajing terwa ki wan ki jon besin rang ki ba khambet khambiang ki terwa no artli masih dap bat ukpa jong ka kan thai un priang halor kajing terwa bakat no bakam he hakum kata ka shnong dondo ka wei ka breu kata ka shnong ka khana samla kam the day ka ba i babreu kata kala banlong kum ka lia hapa ka Bible kam the day ka ba itnat adu kata hari don wei shinrang kata ka shnong udah itnat ya ka hadu kata but uni shinrang udah tip ru ya ka bakum no ban penriam ban pen itenat ulam mudur ya ka ladang ngapoi banlong utra jong ka ngan penriam ya ka kum tam umudur lut ya kata hari banlong utra jong ka uha ban lei ban terwa shwa bat kata ka kentai judan mano ban itenat kata ka senong dan mano ban pediang namar ban nengkong do ka jing terwa ha kita ki culture ki debe shwa ban ayeng ki bayeng na la jong kim ken kur kum khengi ki khasi dei kata dei nang ta uha ban ap Hari dan mano balai ban terwa ya kata gina ki bajan jongka. Bat ha kata kasingi ulet ma ban terwa yo tau pa. Wa nga kwa ban ya thok ban ikon jong pi. Bat ukpa ukredet. Bat ulayam da ka jingkmen namar don bawan ban terwa namar uperkat bakani ka kon ka chong samlasa. Ulah kemen ka ban kong ulah kemen namar don bawan ban terwa baduang to. Baduang pikwa yu. Nanga baduang tang ba pilawan terwa kala biang
Wang em ka judan ru kerukom moha badai ban haban ai masih dam. Wang am kwa I ka tatang ba pilawan ban terwa labyang. Ngakloi ban ai ya ka kun jonga hapi. Pim dan kam ban ai ai. Harai une sun rang wang em ngakwa ban terwa. Baru wang toh terwa pi. Baru wang toh habala ong ya kata wang terwa. Fitep une sun rang terwa wang ngakwa ban ai. Prateli masih dap. Une kupa kendet na ka jaka busong. Uyeng wat. Kano prateli. Wang kiba babriu dang ai arteli. Kun ngalai te. Lapai ye kun. Kano prateli. Lah kendet. Tahu sun rang wang handrei. Dadap ya tho. Nganam sa hakan ni kesnong. Ngan mi no na kan ni kesnong. Kupa wang to. Bat kata kajing ya tho kalong ka bahe ba ta kesnong. Pelulut sun rang. Hadin kata ya lam no e ka kantai. Bat uklam wan shu ha kata kesnong. Ula ja na kata kesnong kumba arsnem. Bat hadin arsnem uwan pai. Bat aga porbo uwan pai. Wan lang bat kawi ka kantai ka babre ba. Bat hadin kata dalapai haga yeng jong tau tau jong o. Ulak tiet tau la pli ke jingkang. Are persabiwan. Shano pija ulak kedop. Upai pada sini siliang. Persa. Pli pilih banyak. Bila yo nak kau ipat ke priyo. Jika kau jong bila ye. Ulak yam. Badu ni urke. Tau. Persa. Kaniri ka konjong pi. Wow, ka konjong Uken det utang tau namar balai. La shu ban ito ya ka kon namar la babri hado kata. Kita kirim ki bai dat met hado kata. La shu ban ito. Wow, ka babri ka dene sa ka kon nga. Wong hoy, pi pim tep. Nga na do bai iya ka nga tep ka babri ka ne. Ala ban ong ye pi lamba ka nganuk sa. Ngingim tep ya la de. Imei pa yang im tip ngi de hi ai ki perlok jongi kim tip ngi de hi ai handai blai ubala tau yang apa dia pi utip bangi de hi ai but udah wan sendon man terwa dala jong ukon ka bible ka ong na baula it kata-kata ka pertai kat baula ai no you know yukon bala kamar we uterwa na ka benta jonga ba jong pi. Amen. But habang ngingi don haka ketiga jong utrai upen kela. Ngalayo I bu utrai upen kela u breu bu ai tanglang batiak nala. Badapet yu umi tu syu. Ngalayo I yakum kita bu utrai ulak ban pen kela. Yo don haka ne por pi badon hang ne bapet pi sutu pi ngam la ban kela la pi IT la ka jong ka jingem haka ketiga jong utrai un pen kela. Amen. Day na magata ka Bible ka ong hagas teach kinong Korin upol ong bangala pa niya tektin ya pi bad uwe ubrio. Larang idon ka jing tektin baru try nga kwa banong ya pi ka burom ka jong try kentang syan halor jongi. Day na magata kadang ta ka jing ruwa ay ba ka jing pabrio ukris on iya nga. Haba si sen ngi yo Jisu ngin yo ya ka jing pabrio ka jong u ha ka jing em ka jongi. Amen. Bahaba ki breu ki pet kini pala sisa. Ngila yo I ba ki breu na kajing tiapang hey barola ap stang manyap hamre try upen yeng nang ta. Buat kita ki ba ap banyap kila yap shuaman. Ngila yo I ya kata. Na mau try wangingi syakri. Utip ya ka value utip ya ka dor jong apa jong pi. Amen. But utip bangilong ki ba kamno. Ngila banong ngamlong ay ruem pila banong bakang jeruai Salomon hafida pule ka ong bangangalong ka bayong namar kila patre yang ha ka basit isngi de sipara jong pila banong ya kata pisno ba sale ben ha padeng jong bero haru try ong pidei bababri utam makmat jong amen but uniu jep haruem uba sya kentaj uba sya reject ubala mdandori ay ruem but kantam banong ade kun jong kenuti kam dei ka buram uniu jep tha ulong kumta. Kaktin ke jong terai ka ong. Ba. Hal bangi pulih. Hal dekat ke banyo ke baong ni. Tiu jep tha ula ong haki rang ba Gilead. Pim syam la isi yang Pi udah penan kam kentin isi. Uniu jep tha udai ubala sya isi. Haki breu barok jong Gilead ken. Finakan mau. Haba pi pulih sepang Gilead. Finakan mau Elijah ru uwan. Uba ong na Gilead. Buat la ong. Ba pimisi mo yang Pisi ate pisi tam de yang ate. Kumno pi wan man kimi naman hakan eko pot ki wan ki Amon ban pelong tma bat ki kun Israel. But hakan eko pot kim dan riu slur hapadeng ki Gilead.
Manamar bam dan Ruslur kilai pai biang show Jepta. Teng nganong ye fi ye ki briu ki bagi la be teng bagi .com em. Tali yang hakmat jengki sogum no. Ya. Soleranam. Denam. Fi you Jepta kilai kentak ki ong lai si. Namar bade kun nuti ngem ai kano ka jinglong hok tang nong kenti jong kpa jong ngenom ai me. Kilai ya be you haden bat Jepta. Wan ya rap lem se yangi. Namar bale dei tangu Jepta ubran kun huan banyele gatma. Ken mau kabalang kamdei tangka jaka bayalang. Kabalang kadei ka kun huan ka banyele ya gatma ka bakenjaman sim. Amen. Nama ka Bible gong gatma jing imdei ka bakenjado kadei ka bakenjaman sim. Kan ma hai bang yeseng ar ne lai ka kerteng ka jong try ka Bible gong. U try u don rangkat hangta. Keke ka bangi te kendo long bala te beneng. Bar keke bangi pelat ya kendo long bala pelat ya beneng. Lada ka balang ka sutho ya ka bor nganong fi ka bor jing dem kam tan bor. Amen. Ka balang kam dei tang ka caka yalang ni kam dei tang ka kenhon ban supun bun brio. Hanrai ka dei kita ki nong yele. Kita ki riusulur. Amen. Ka Bible ka batai habala kren ya gata. Ka ktin ka jong try gong hang ne. Ong balai pi kam dei pi lai si yangan om tang ka tau ong. Ba pi lai ya be yangan na ka yeng ku pa jonga. Balai te pi wan hanga menta haba pi la shipa. Wong balai piwan mentah namar bila jinjar piwan wat yang piwan kro yang bat hanrei kaktin ke jong trai ko ong kat bau dang ye kren bat ki hada khot ka ba khandai ko ong teu jep thau lo ong ye ki rang ba jong ki gilian lada pinwan lampat yang sala yeng banyale ye ki kun u aman bat bau trai un it no ye ki hakmat jonga ngan yo long rang ba jong pi ubo yang ne ka kondon wang piwan hanga Lada pisha pinyalam no yang haka yeng kupa. Nama rusak kentat ni naga yeng kupa. Wang lada pinyalam yang haka yeng jong kupa jonga. But om tang kata ngan long ru urang ba jong pi unong elam jong pi. Ngan long manga ubah hikmat. Bakaktin ka jong terai ka ong hang ne baki gila pediang ya ka kendon baro. Barhabala pediang ujep tawan pai. Bakaktin ka jong terai ka ong haba ulawan pai. Ujep tha ulapa ye kinong lam ktin hakis em kinong aman wong bale piwan ile ka thma ban ngi ke ka pan long pi ban ile thma baru aman wong ba niwan ban ile thma namar phile shim ye ka khando jongi thma nam ta ka khando pe ba man ta ro ba bun ge ying kami ge jing ka ja de tang nam ta khando kum bangin ne ra ye ka khando kan ma bangin ne ra ye ka khando mo niwan lang khut ngi le phai lang khut nghe nom la ban rai ni kendo re ka thma nam ta kai kendo ba hang ne ulai kren wang nging kham chimi ai na phi uda batai na du ka jingya jong ki khon Israel ba mi na ri Egypt uda batai wang na Edom lengi ya chajangai nang ta ula batai lo dia kita baro hare kini kinong amon kim tere ban sengap ban ujep tau la sutu ulai lek ban ye kren ye ka jingya suk bat ki bakinai wan ban ye lek ka thma hare ki kwai ka thma ro lek ban ye suk kam long kata Hadin kata ka tin ke jong try kong hada khot ba arpo kundai hamar kata umen sim utrai ulawan hau jeptha bat ulayat langba ya ka Gilead bat ya ka Manasseh bat ulayat langba ya ka Mispe jong ka Gilead bat na ka Mispe sha ka Gilead ulayat sa Shiliang sha ki khon u aman nang ta ong te u jeptha ula kular ya ka kular hau utrai bat ula ong Lada men aino da shisha ye ki khon u aman ha kti jonga. Te khot balai puwei. Te kan long ba kano ka bamino na ki jingkang ka yeng jonga. Ban tan yanga habanga wan pai pat ha ka basuk na ki khon u aman kan long ka jong utrai bat ngan aingo yaka kum ka jing aingo thang. Hang ne u jep tha ula ya lang ba kita baro kilinti. Hadin kata uwan man kulari ublay. Haga kitab Ecclesiastes haglanong ka basan dekot basau kaong haba me kular menum penslam men pendep ya kata haglanong ka basan hi dekot basan pat kaong lada men pendep bahaba menai kular hiro kala keren ya kata kamu haba kular haban pendep baru jep tha ke hang ne babun sin teng ngila man su tho bakla bangi ni pule ya kane ka banta uda keren hang ne kane ka jingkular jangungan pule sa sisen ka ong kumne Ti kan long ba kanu ba mi na ki jingkang ka yeng jonga bantan yanga habanga wan pai pat
haka besuk na ki konu aman kan long ka jong utrai bat ngan aingo ya ka kum ka jing aingo thang philap bun sen hang ni ka denam vi pule ngani ka khot philap bun sen ka chi khot isang dang kan thai u jep tha phitep haman sem utep ke ban jia ngala banong ni fi yang ni dei kata uang na ka yeng jonga uang ban mi no na ki jing khang ka yeng jonga u jep tha u de tep ya ka ai ka bo kular hau blai badu kular ke ka ba kraw bad hang ne u jep tha nganong fi u kular bad u da su tho e ka jing kular kan ma ba fi kular da su tho ya ka ai ka ba fi kular amen fi kular ya ka ai ka ba fi la man pendam bad kular ba fi la man pendam ka bible hang ne gong ba u jep tha u la kular wang ke ka ba mi na ka yeng na ka jing khang yeng jonga na ka jing khang yeng mi be tang breu on la ban mi ki marat la ban mi pat de ki wei pat ki ja jing thao on mi be tang de ki breu bat uda ong san nan ka yang ne ka kentien hang ne wang kan long ka jong u kamot kai ka ba mi kan long ka jong u try nang ta om tang ka ta ukut hang ta mangi haban su tho ya ne ka kentien bat ngan aingo ya ka bele mong ya u hatom dan chenrang mo yeng jap tha uda ong ngan aingo ya no ya ka jep thao dan tang ka wei ka kon kan thai uda tip shai da but uda tip shai ba kan ni ka kon kan mi be uda tip ya ka ta u job ya ka thama u jep tha u wan sha ka yeng ba mi nang kong do dei ba mi kan ni ka kon kan thai kan ni ka kon mar wei ka jong u kan ni ka mi ban wan man tan ka bible ka ong da ka jinkman da ka jingshat da ki kinjuri ka wan ya ka ban tan ya ukpa namar kan mau bai ki kon kan thai ki kham no hau kpa pi da ong kat bong but ki kon sin rang ki kham no ha ka keme but ki keme ru ki kham e ju kon sin rang wan kon kan thai bun sin wat la dang ide ha ki khasi ru yang kon kan thai han re kon sin rang han re ukpa pa dam da kam no no kon kan thai kata ka dei ka e ka bo ble la bo but nganget ka dei ka kon kan thai namar ka dei ka kon mar wei ka kham e yo ukpa ka ba ka tep bo ukpa on pai but mi but ngaong if you jep thau da su tho ya kata habo kular but wang an ai ka kum ka jing ai ngo thang ka ba mot bar haban thang man penyap perkat ya kata ba pun sen ngi pule ka bible ngi perkat ba shisha bo ble updiang ya ka jing thang jong u jep tha ba thang ya ka kon ngim shakri yo tau ble ngado ble un pdiang ya ka kon jong jep tha ula dei man pdiang ru ya u isak ken ha ka por jong u abraham namar mo uru uang mangan ai ka jing ai ngo thang la dei ban pdiang adu ble u khlam sham la pdiang bar ka khin ka jong ble ka de kran shai na ka kitab Deuteronomy nong ka ba khat ar ka de khot ka ba arpu kundai ter andau trai bo ble jong me ula pen jot no ya kita ki jaj ben riu na khmat jong me shaki ba me menlet ban yo yaki ba me bot pateng yaki bat me shong ne hakari jongki to sumar lada ba yo on riam yame ban bot yaki hadin balapan jotno yaki nakmat jome bat men yakli shu shapang ki blay jongki dakabong kumno kini ki jat ben rio ki le shakri yaki blay jongki kum taken mangaru nganle kumjo men omle kumta yo try ubau blay jome namar yak jing ijli baro yak bau try uisi ki le haki blay jongki namar wat yaki kon jongki shenrang bat kentai kile ya thang hakading haki blay jongki hane ka bible ka batai u blay u ngada isi yaka jing shakri jongki namar kia thang ya no yaki kon shenrang bat yaki kon kentai jongki ada u blay haka Deuteronomy kal nong ka kadar u nga isi kumno haka kitab nong bishar u blay un pediang pat kata ka de ka jingkeli fitep u blay u klam cham la pediang banong bagane ka kon marway jong jep tha on thang yaka henry ka bible ka batay na ka kitab exodus lada pi pule na ka kitab exodus kal nong ka ba lai pu pra ka de khot ba pra ki judon ka jing shakri jong ki kentai ha ka temple bat ula thau ya ka dabar da ka tama bat ya ka kjat jongka da ka tama da ki yit kmi kita ki kentai ba shakri ha ka jing khang ka tabernacle ka jing seng ka ba mot ki kentai ki don ya ka jing shakri ha ka tabernacle ba ki habban shakri
Hapok tabernacle. But kini ki kan thai kim lek pai shu shayeng. Kum ka ana la da pi pule naga gospel jong Lucas pin shem shapang ka ana hak lanong ka ba ar de khot ka ba lai pun riu ba lai pun yo. Ba kane ka ana ro ka la shakri yo blade ka jing duai ba ka jing sha jing in ha ka temple ba ka kham lek pai shu shayeng. Ka ba mot ki kan thai ki don ka jing shakri. But habau jep tha Ukraine hang ne ban ai ngo e ka jing ai ngo thang ka ba mot ba jep tha un ai no e ka kun kan thai. Sa ka jing shakri yo blade. Baka Bible ka ong nak stis ki nong room nong ba kata do ba nang kong ka ong ba ban ai tino ela ka jong ka met kum ka jing knia ka ba em ka ba mot u jep tha un ai no ela ka jong ka kon de na mata ka ne ka kon ha ba ka tip ya ka ta ka ong sha yang bangan le bila pi pule na kitab nong bishar ka ne ka kon ka da pan jing bet no kpa ka ong pa le ya ka ai ka ba pi kwa har sha yang tang arbanai bangan ya arsot artat shalor lum bat ban yam ya ka jinglong soti jonga kong sayang bangan le arbanai ong le ma pi ge bangan le ban yam namar bale ka jingmut hang ne ka mamut lada ka ne ka long nok ka jing knia ka mamut ka le shakri ka temple kan la shu ban ya tho kam la ban yo khon bakan sa riu kan thai bat ujep tha undo no ya ka jing her pateng namar unum don benum no ban her pateng namar don khon tanggawe bat haban IT Fio ay kata, but day na markata, ka Bible ka batay ka kot ka basaw po hi, ba kita ki kun kan tay Israel ki julet man laus nem ban yaro ya ka kun ujep tha unong geliat. Kinli yaro li saus ngi. Lada ka kam don hata temple. Fio ki julet manus nem saus ngi ban kendo ya ka, ban yaro ya ka ay ba ka kloy ban pediang. Ya ka ay bo kpau la kular ka kloy ban pendap. Nganong ifi, ha ka kitab Genesis ha ka nong ka balai. Ukpa ukular sepang sembai baru Jesu pen kongo bat upen dep ya kata bar pi pe jaga jingem jong jep tha hal nong ba khat ar de khot ka ba hinyo ko ong ba u jep tha sangshar slam re sangshar tang hnrio snem hare kani ke hnrio snem jong u jep tha ba sangshar ka wan ra ya ka jingkala se Israel barok away kadaw bale ba sangshar ya ki Israel ba nungkong do ba dei khon jong nuti dei u jep tha Une ubalasha kentaj, une ubalasha beno, une uba umdan mentah ka yeng jong kpa, uwan ya ka bensan syar. Ngakren ha ka ne ka por, na menta jong ilang iwe piwe, pi ba pet badan nang ne. Ba. Ya pi rip sngo kum tan kum jep tan. Pi su to bom dan dor, han kan mau. Bo blay ula terwai la jong ukon, na ka benta ban yo ya pi. Bat ban yo yang ha. Udah terwai la jong ukon ken. Bat uno no ba pediang ya o. Kapten ka jong try ko ang uyo ayu ya ka jingem bam jekot labdang ingi pediang ya kata ka jing terwa kalong ka bale no namar bale haba uterwa nganong yefi uterwa ya ka banlong nganong yefi ka Bible ko ang banlong ukurim mo jongi bat ban psycho yangi na stage kinong episode ka krenong ban psycho yangi da ka ktin ba ka gen ba onam dan ka jinglong sti hangi ne onam dan shu ka jing tuna hangi ngilong kum tu bitar nganong yefi Baka perthai ka syukwa ka iba don hangi. Habakam don syu hangi de nama kata nang tray kat ba pidang samla. Haden kata kal ai syong thai ba file ba mi thu syu ya pi. Kile ba mi thu syu nganong ya pi. Kat ba pidang day uba job barok ki thu haden ba pisha rem dan ba thu syu ya pi. Hagi yeng ba pas barok balik ba kawai. Ha yeng ba fail judan menunu balik ngolem. Ki keren benman ba kum ta. Hada de tangur torai. Uwan nak benta kita ki ba syak kentaj. Nak benta kita kiba pop, nak benta kita kiba ong mga teling am dan iay. Kumbau ni ujep tha, ulalait ban song ngan ong yepi, siya kata ka ri top. Ulalait ban song hang ta ka ri. Teng si don gani ka kentien baju ong mo, pan at top. Handai ngan ong yepi uni ulalait sendan man sa ang ta. Udah jangai sendan, udah yedai perlak bagi kita kiriu thala. Handai terai usayo nang ta, manlong uriu rang ba, banyalam. Yaki kon Israel gen. Ngakwa ba nong pi hey ka ba pi don kam dei ka jaka ba pi dei ban don utrai utarwai ya pi wong mino nang takon ngan yeng bat pi yo pi pat jusu tho ya ka dor ha ba pi yo lok ubadi ubabuat pi sko pa tarai ka dei ka no sip ka jonga ne ka dei ka ei ka bo blai la bo nam ta jonga ha ngakwa ba nong ya pi la nginget ya ka no sip on tho no sip jongi la ka wat lam gen Namar kam day ka no sip, kam day ka pi, namar pi day jing tao bai tana tam jong blay. La tao ya pi ha ka dur, jing la srem ka dur ka jong blay hi.
cầm đây hàng này cái đọ phi đây mình xem phi chụp cúp ya cái này cái đọ và utrai utep ya cái đọ trong phi utep ya cái đọ trong phi cầm đây và phin cốt halum trong tep cái đọ trong phi cái đây và phin song lem bad ublay hai cái hima cái trong cái kita ingin nyotuli cái siti cái balang udah yang ni sam lem ya cái cat cái trong utrai Ukraine ya kata vì hai cái này cái pertai ngingi penithu ya utrai han roi habeneng de utrai ban penithu yang ni Barang nêu đây khôn cho nêu đây tao ta ngak qua ban nong ye pi namo try utip ye ka dor cho ban jong pi de kata kini ki senran ngan nong ye pi haba ki wan ban yala pa ka gospel Lucas nong ba shi po ki la ka ban re Jesu wong tang kat ne finiu rot ye ki sen bat kin yang lar tham ha ki jat jong pi la pi tip ye ka dor ngan nong ye pi de ki ai ngan nong pi soitan un knyu haba pet ye pi ro namar tip bo soitan udan tang ha ki jat jong pi ma ka kli ka jong pi dan ban ta ha ka ying ka jong pi nama ka Bible kong pinam syapting na ka jing trem man mit lam ne ro ta khnam ba her man sngi kanum la kanum ka basniu kan wan ha ka ying jan jong pi la pi tep ya kata ka dor anong fi soitan ha bo yu i ya pi un kala lentin ho nama manong kini ki tep ya ka dor la jong ki tep ya ka dor la jong la ngi tep kanong ye pi ya ka dor bitor meneng o batai ya pi kadon ka dor ha ka bitor theliro kadon kedor kam dei ban chu bret no kadon kedor la ba pi ong ka jingem jonga la jot ka jingem jonga la sakma ka jingem jonga ka bam lon dore ye shu try wang ngatep bangan pen kala biang ya kata ngadon ni ka bor ban recycle biang ya pi ban long u khon jonga u ban yeng ban shakri ya na kran hang ni ya kan thai bat chin rang ngam tep ka jingem ka bakum no ngam tep ka jingem bakum no u try bang ngi shakri u tep ya ka dor jonga ba jong pi Usaitan em, uang bengi dan dor, dan ba it, dan ba kumta, dan namar pi kmi jinget nya ki brio, utui brio dan kmi jinget nya ki weda. Ta kmi jinget nya utau bala banai pi ka jinget. Badai tang utrai. Neu utrai. Man ba pi dang long ki ba pop, ula yap ya plin nam ta trong pi station room kong. Mdei man ba pi la long hok, man ba pi dang long ba pop, namar utep ya ka dor. Udeno ya ki ege baro, ban yo ya pi. Day nama kata, why kan nuksa si pang mau bakordor. Hey bu deno ikita kikay, ban yo ito mau kor. Ublay u ino ikikay baro kan of Jesu. Habo wan sang nega pertayar jas nemen siya. U ino ika buram jong ubaro. Ban yo yang abad dia pi. Namar utip bangilang ki mau kordor. Amen. Bangilong ki jong. Day nama kata, kabangi puli haktin pareng astunar ki ong bangilong ki apel akmat ki jong ugen. Udah tep ya kador jong ya jopi. Udah tep. Hari bun sen ngingi misu thol. Jadi nama kata wanam ai lat bo soitan un kren ya pi bam dan ba it ya pi. Namar ta ma pi yo ulop bo ai. Namar ba pi yo ki khon ba sai la. Namar phim don ni namar ba pi duk pi nomang am don ni wanamong namar phim dei ba duk. Pi dei ba ruspa apa pi dan ba utrai. Amen. Pi dei ba poho apa pi dan ba utrai. Stang lada pi sakma no na utrai. Pi sedang banwat de ki blay ki batala jong ne ga perthai u blay unisi. Yo hakan ni ka sing try cut ya piru kumi ni ka khon jong jep thaken ban IT no ela de kum ka jinknya ka em ko khoi bar pasmo bha e yo blai ken ba pinong ngan em na ka banta jong blai ken bu try cut yang ni namang ano fi haba si sen ba pi em na ka banta jong blai pi su tho ba ka jing em jong pi ka long ka ba pura hakan ni ka perthai pila ban le party man ta ka singi hare ka ju pin kwa la shai ro Lasi singi ru pin kuak kajoi. Namar belai. Pisngo benut baik kalakut. Hari si sen ba pisha kri yuk try. Pim ju benut. But pim ju sanut. Namar pitep. Pila lek ka batam. Amen. But man ka singi kawan rat. Laka eke ke batamai. Dia kata jeng roi so sen ei kaong. Man ka step kawan. Ke jeng sen ei ke batamai. Amen. Man ka step ke dan keke ke batamai. Ke jeng em jongi. Utrai ai ka ju. Dia kata orang ki kun Israel. Pinum tam ye ka manna ban bang baros tiyo. Orang one man ka singi. Pin yo ka ba fresh. Ba pin tam keng. Ngan ai ya pi. Wang one man ka singi. Ka jing adai jongi baru try kam dai tang ha ka singi ublay. Haru kwa yang i bangin syakri u man ka singi. Ngin don ka jing jan bat u man ka singi. Ka jing ta ka ba pala na u man ka singi. Bar haba u kta yang i. Ngan of hang tangi kloy ban kta ya kiwei. Amen. Lada ngang apa jiyo jing kta jong try num la ban kta ya kiwei ru ma. Kwa ba nong ipi. Babun ki syakri yo blay. Hari teng teng abu ka jing klip layon em ka jing ta pa na blay. Kum no kata ka jing ta. Teng teng ki dei ki ba sha jet da ki brio om do try. Haba si sen pilak ta do try ya pi ngak kwa ba nong ya pi. Pim la shu ban shong hajo. Nama pila su to ya ka dor.
Pila sutu ya ka dor dia kata ngai ngo hakan nong ba jongi mentang iba bon ki samla ki rang ba ki yeng hasurak banyalap ki song le rain banyalap namar balai laro nong krong le rain ya ka ban krong unong ya lap balai le rain namar balai u ya lap ya ka ban pelai lot ya ki breu ken ki basko ba ki biang lot ngai ngo yo trai bang apet hakan nong ba jongi menta namar ki sutu ya ka dor si sen ba pila sutu ba ngala yo ka jing pelai lot ngadan kam ban pelai lot ya ki wei Daya kata ka jo hi utrai upha ya kita kisenran arngot wong kelek palai lut ya tai kada bala te lembar ka kebe wan lam yaki namar trai upha yangi ya ka ban leit man palai lut ban suto la kum no ngalai palai lut lamba bang suto shwai ka dor la jong hang ni ka por ba pet nga kwa ban kli pi suto na mi la de pi tip na mi ka dor ka jong pi ni pi sungo bathali bai na pi omek ka jing em jong ade tang ka jing song si ka jing pang sudah si renjan ka jing em jong ade tang hakane ka jing thia kum tu briu balap thia pang lai ko prasnam upar khat bai uniap hakata ka jing pang harum te baba wanu jisu wang rai ka jing thia bato ya yo hane si trai wang pinim yap na marang ni jing pang hada ka ni ka jing pang kan kalalong ka jing pla na ka benta ka buram jong a na mar ngangan pen khia ya vi yo don hakane ka por hapre jong i pi sungo bom long ai trai wang fidan ka dor Fidani kadar, Fidani kadar. Kum ukay rang batrang yawa umen sinjong ngakatrang yamin try milong jing nu jong ngatrang ban Kumukerang Akum ukerang batrang Yawa umen simjong ngakatrang yamin Try milong jing hondo nujong ngatrang Kenma gani ko wei ngilong sha ta ki breo ki barem dor ba ki bakor dor hakmat ka jong trai u Jesus Christ na beneng shikando ulawan khnang nam ta jong a ba jong phi ba u lasiu spa eng a ba phi da ka to ka dor ba ka snam ka jong u ba un pen em yang ha ba de phi ba un pelong eng a ba phi ki bakor dor hakmat ka jong u ko mi pasoi la hi kai ha gani ga jing hi kai na ka khien ka jong blai shpang jep tha u jep tha apreng ki shi para ka jong u lalong tau berasa kentaj nama belai udai kun jo kenuti andai ublai yo tau berasa kentaj ukentio bad upunan buram ya ke kerteng ke jong japta kom joro aka jem ke jong fi kan kasi yo fi ong ngam long i yo fi ong long ke brio ke betali ne ubrio betali yo fi ong ngam dan dor kema kan ke we bo try pe pi upet ba filong ba kordor khamar ke jong bad udawan khnang man siu spa nam ta jong abat jong fi kaktian ke jong try ka pen kan mau ngi habangi puli na ka kitab jong Jeremiah ko ang kikhiu khra ki balapat udan ka bor ban thau thamai biang ha ka selentem ke jong u habangi wan show try da ka ta jing pat ka jongi ni wan ra show try da ka ta jing mamlong e ka jongi da ka ta jing long thali ka jongi da ka ta jing mam dan dor ka jongi u try udan ka bor man pen thamai man pelongi ki balajian man pelongi ki ba kodor man pelongi kita ki badan dor hakmat ka jong u ngai sia kan ka ktien kan long sia ka jing ku ha ka jim ka jong fi bagi akwa ban duai na man ta jong fi ni ka sngi ni dau duai bo try unak ta jor ya ka jim ka jong fi ba ka jing e ka jong try ka jing e ka jong try kan long bla dab yang ha ka jim ka jong fi ngini le lang ha ne ka por bagi ni bo ya ka jing duai Pajing bhab nang long phoi ka teng ka jomeng iwan khmak ka jomeng por teng Jesus Christ no panim jingi trangi ai nguk utrai Jesus nam tani ka ktien ka jomi ko trai ka ktien jong jing ai man sim ko trai Jesus bangi pet ko trai Jesus bangi yo snow trai Jesus trai teng ko trai Jesus ka juan mi ka sur jong jing syukur ko trai ka sur ko trai jong jing lam ler he bu setan ko trai wan ban pasiao ko trai Jesus ha ka jing mut ka jing perkhat ko trai jong ni ki khon ki jomi ko trai Jesus upan ong ki ko trai Jesus ba trai bakim dan dor ko trai bakim long e bakim long ki breu ki bathali rengi ai
ngok utrai nam tani ka ktien ka jome ka ktien ka ba ai ka jing kular ko trai ba me ha kular ngi ko trai jisu ba trai ka ktien ka belong ko trai ka jing kular ko trai ba me ai ko trai ka jim ka jongi ko trai ba me pelongi ko trai ki brio ki bran dor ko trai ki brio ki ba kor dor ko trai hakmat ka jome ko trai ho ko trai wala ka ka perthai ko trai jisu ko kan tat ko trai re trai me kan tat ko trai ya ka jim ka jongi ko trai ka ka sngi ko trai ba bun ko trai ki pek yo sngo ni ka ktien ka jome ba ngai ka sngi ko trai ka dan ka jing thau thmai ko trai ka dan ka jing pen kala ka jomi ko trai ha ka jim ka jonki ko trai bagi num pet show ila de ko trai ki taki bam longi e re ka ni ka sngi ha bagi pet ko trai ki long ko trai taki break ki ba kordor ko trai ha kamat ka jomi ko trai ki break ko trai ki berdan ya ka taka dor ko trai mar trai ma siu spai ki ko trai da ka dor ba ko trai ka snam ko jomi ko trai jisu ba me pelongi ki ko trai jisu trai ki taki khon ki jomi ko trai ki ban long sha ko trai ka jing khnia ka ba im ka ba khoi ka ba pin subha ko trai tangi ka teng ka jomi ko trai jisu ba ka jing im ka jonki ko trai nang ne khmat ko trai ka long ka jing im ko trai ka be de ba ka man ka jomi ko trai met bat men sim ko trai jisu ken pin subha ko trai ken pin buram ko trai ya ka kerteng ka jomi ko trai ngi songo sha ko trai ba me jet ko mingi ko trai ngi ki bam longi e ko trai melawan khnang ko trai nam ta ka jing ka jongi we pi we ko trai ba men pelat ngi ba men ai ko trai ka ta jisu spa ko trai jisu ya ka ta ka jing im ka jongi ko trai jisu ba men ai ko trai ta ka jing ai e ka jomi ko trai ba ka jing e ka jomi ko trai ha ka jing im ka jongi we pi we ko trai jisu ngi da songo ko trai jisu ba ngi long sha ko trai khmat ka jomi ko trai ba me pet ngi ko trai ngi long sha ki baram dor ko trai ba ngi long ki ba kor dor ko trai ba ngi ai ngo ik e ka ba me mala le ko trai nam ta ka jing im ka jongi we pi we ko trai ba ka ni ka sngi ko trai ki ni ki khon ki jomi ko trai na do ka ni ka por ki nam so thli sho ko trai ki nam ong ko trai ba ki ni ki bri ki ba sha kan tat ko trai ma di ma me ko trai ba pdiang ki ko trai jisu sha ka hima ka jomi ko trai jisu ba nang ni khmat ko trai ki ni ya ko trai kum ki bri ko trai ki ba siu spa ko trai ka dor ba ka snam ko jomi ki ni ya ko trai kum ta ki bri ko trai ki ba jet da me ko trai ha ka ta ka jim ka jonki ko trai jisu ba me na pandap ki ko trai jisu da ka jing snai ka jomi ko trai ha ka jim ka jonki ko trai ba man la ka sngi ko trai jisu trai ka ma la kan tiu you jep tha ko trai jisu trai ngai me kan tiu ko trai ya ka jim ka jonki ko trai jisu me panan buram ko trai ya ka jim ka jonki ko trai jisu me da kar khu ko trai ba khti ka jomi ko trai ka ni long me hlo ko trai ka jim ka jonki ba trai na ni khmat ko trai ki nom sha pen shoy sho ko trai nang ni khmat ko trai ki nom hap sho ka jing shukor ki nom hap sho ka jing lam le ko trai ka jong saitan ko trai rai trai kin khmi ko chame ba kin phai tang shimi ko trai ma trai di ma me ko trai jisu bala pendan buram ki ko trai di ma me ko trai jisu bala pendan na me ki ko trai jisu di ma me ko trai bala kan tiu ya ka jim ka jonki ko trai ba ngi shu ai ngo me ko trai ha ka ni ka sngi ko trai ki e ka ba me mala le ko trai nam ta jonki ko trai ba nam ta jongi we pi we ko trai jisu ko ble shi bon ko trai ya ka jing ai e ka jomi ko trai ba ni ka jing e ka jomi ka jim ka jongi ko trai ngi da pa ngi de dem ngi baro tin Jesus Christ no pem jingi amen ngi ngai chi sha ka ni ka khten ka long sha ka jing ko khu ka jim ka jong fi ya na preng jong fi ka ni ka sngi you know filang kwa jing slok ni da filang kwa shu ki jing duai pla man phone ti number ba fi ti screen ki jong fi la ni filang man kan do ngi sha ka ni ka office jong ko potnet ka ba na apa nong thmai nong khriam te tat ring ya sham yang pat awi ka sngi oble ka jing sok unar ka lam fi baro amen